Cimta kene ka por namar kene ka sen ka benengkong na ka benta ka jing khwai yatong lane ka jia ko khwai ka ban panlong ha kene ka ere lane ka nong tai semni barok ko wai ha ka ere lang nong dai ka than nong dai ka bala panlong menta ka si hang ne hai chnong mau mai te namar kata ine fikir tengah Marshall jai yang lang to janya lang nakachnong mau smile mau smai to mentai ne Pak Marshal yang lang nakachnong mau smai iyo ya ka prize ka balong double bat ka first bat ka second prize dan nomor kata u ai jing kren lane u ai jing roi ka khamba ban ai swa ya ka jing kren haba uyo ya ka first bat ka second yo la baca nengkong yo la baca cabar udon nangan lo gaman sim tam yo la kane ka sin ka nengkong ka baar kong ka sin ka nengkong na ka banta jupi pesmo na no ba piyo ya kane ka price gabalong totally galong lai 4000 taka ha kane ka sin ka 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 khoi tuyên ngồi dương sama lagi ta kublai sibun ina iba isno kuman bat nak benta perlok rawon pidang ong kumno nyenang mud ban persang nagawai ka por sa ka por agni ka por ni penslam pangkat ne tapi agni ka por nagabenta kine ke price khwai ki ba don nadu ka first Kilaitli ki prize but arpotli ki consolation nyela pandep menta kasi da ka jingsai da ka jingsiat jo kasi nyemdan kana na jingdom handai ka mariang ro ka ai yang ya ka jingsotanat e akane kasi nyemdan da kumwai pat handai i penwai no ya kana ka jing surprise menawi banyak penkot no ya kana kasi menta kasi banyak se kenduk yang pat aki por ba kana kalau pesen ka penengkong ko